Kajing nang jing start kadai ka atiar ka bala ban be e kajing dom na kanu ka jat pen rio da kajing don kislam ai jing kai habaro ki than jong ka jalla la ka long hasor ni ha khapsor ka pen snganya ka imlang sa lang bat ka pen iru ba ka don kajing kerman ya ka jat pen rio leng ba ki hebret ki batrang ban wat jing start ha ka pratare unno pra arja arpuar ka ammutong government LP school ka baha pha amlaram civil subdivision West Giant Hills district ka la rakhi ka jing kan jo mau mer ba nyopsan snam ha ka ban sakri ki paj ba ka than habakran ha kani gasni I headmistress jong kani school I kong e lamat ila yathu bala sangi kani school house nam khat khandai spa sau phunyo da ki rangba jong ka balang ublei na amutong kani school kala la ban ai jing nang jing start kum ka school mission ya ki post pa ngot ki khana jong ka than da ka jing rap bat ka jing ithu ka GHADC bat da ka jing penyat rengkat ki bors nong bat ka jing trei lang ki me ki pa bat ki khana school kumju bat hadien la semti ya kani school da ka sarkar jilla ban pet ban penyat no ya kani school hadu menta menne ya kani kasngi la pen kerpang shu dakar balawan ban bu mau nong rem da menteri katanat pule puthi ka sarkar jilla uba lakmen rembui ban tei thamai no ya kani ka yeng school ha ka jinglot ka balamang sau pu sau klor nyo pu pra hajar sau spa sau pu pra tengka na kalyang uba lakmen rembui ubaderu MLA ka than ulaong ka hok jong upat ba ka bun tang ba ka song ha ka jing start jong ki nong mi khmat kumno ban penyo anong ya ka than ha ka ngi la yoru ka jingkran na subdivision school education officer ka kong sowan pertu na uhe snong ulam prang shilla na ka sai phira pos ngap CRC coordinator amutong bat ki wei balapan ko buram ru ya ki noi kai barem jong ka ni ka school ka jing start ka lang bron kam hadu kata ngasango ya ka balang ublay hangne pos nang ka bala sim ya ka langkor ban seng ya ka ni school ban sharai ki si banong kong ba kilas ho ba ka jing start ka ni bron kamta te ka jing ya inti nyo pusan deligis na shipun ki breu ki layo jiman toy na ka ni school na ka bantay ya ka jing ya lajong bat manamta bantay kim lang kasala ban nga itanan mantakas ngi baki pre-primary wala kilang bilang kanaru Henry kinang kidon kasab lada kay biyang kajin betin lenti yaki ngi hang na po ka subdivision nga jangi kijaka pule kibun kibalabyang hang na po amutong CRC ngiladon Kilawan Primary School ngiladon ki Opa Primary School ter teka bakong san kalong bat niyo iru hang ne ka enrollment kam day ka ba hadu kata handay kinong hikay ban ya compare hakiwe pagijaka kalong kilabot namar ba compare bat ka enrollment bat ka jingdon jong kinong hikay kam don syuka daw kaba kikna kidang pep school sitempor tengah kentu yaki nong hikay ngakentu yaki BRC ki CRC bakin treshtom kenang ba ngim kwa ba iweiru ki kon gijongi kin pep school sitempor ngi kwa ban ai ki jinang start batkum I head teacher ilabatay menne bakane ka school kam dei baka ai tang ya ka jing hikay nang ta ka jing start ka airu kuno ban tip yaw blay bat kumno ba kin tip ro ya ka akor kaburom dem ta kadaw kane ka school kaday hok banyo ya ka ying school kabatmay la ka manta kaday ka juk digital manta kaday ka juk technology ladang idon king school ki babha ngin la banbo ya ki kor ki bor kanang bagni hybrid jongi kin la ban pule ngila ban bo igi smart classroom ngila ban bo igi digital classroom ngila ban bo ya ki smart library ngila ban bo ya ki digital library hakaleng di school den bakadaw ka amram solution kade badan boktam namar ba nakin rip hotuli nyopho tamnag na school common LP school kumba ar pulai ar south league school ngila ban penbiang kibala khamjot den bakadaw namun ta ginapang kaya namta sa Sandali School banjot sanction dito kadang ngingin yale ban penkintiw yak pule ko puti